Nyeroi try banga dap da kising kemen sa isi na de kapor ya ka banga yo banya kren bat pi na ka tien ka jong blai ban naga step naga sngi yo ban pen skou ba ya pen skou ka tien ka jong blai ban nga ngai ka ne ka tien ka jong blai ka long jigar khui fi ru ani ka sngi ka bamta nga ngai fia khlan nga ngai fia kot nga ngai da na preng jong fi ru ki pang bistam ine dwai shbet na ka banta jong fi ba da na preng jong fi ki ba na preng ki jingle jo ka jingem mlele ngini dwai ngini ibe ya kamba aga jang vlai tading ta hagani ka skinga kwa ban krani ko ka subject ka ba nga snow ba kalong ka ba don kam ya ka bangin snow thu ya ka barkata kalong bau soitan unumwan hagapor ka ba pi klan u soitan unumwan hagapor ka ba pi klan nga kwa ban ongi fi lar fi pet ya ka tin ka jang vlai ngi i hang ni bau jisu hadien balapan baptis u hagawa Jordan u Jisu ulet shaka riklau bat balaya lami u dau mensim ngan pulia kene ka por na khin ka jong blai ka babel ka ong ne Matthews kan nong ka ba sao ka khot ka ba ningkong ter ka ong anda kom tala ya lamno u Jisu dau mensim shaka riklau ba on pen shoy ya u dau soitan ondau la sha jing it sau po sngi bat sau po miet hadien ka tau la thangan ti haba utau nong pen shoy ulawan ha u ulaong lada melong kuno blai to hukum yang ni mau bikin long ki kpu ka babel ki thu yang ni ha ka por ka bau Jisu udan ha ka wa Jordan ngimi i syaitan hang to ngimi i ru ya kata ka dak kashin ka jong ul ne ngimi i watang ka serngio ka jong uru ha ka to ka jaka anda habala de pen baptis yu mensim ko ulawan ho Jisu hadin nang ta mensim jong blai ulayalam ya u Jisu syakari klau ba on pen shoy ya u dau soitan but lada pi pet ka tien ka jong blai fi i hang ni ba on da ha ba Jisu udan ha kita ki sau po sngi u soitan u khlamwan pau ho Jisu u soitan u khlamwan ban pen shoy u khlamwan ban ya kren ba u Jisu ngimi i ka no ka dur ka jong u soitan ha kita ki sau po sngi sau po miet ru ha ba Jisu udan ha ka ri klau ri ha bang i pet hang ni ka babel ka ong ti ha ba utau nong pen shoy ulawan ha u la ong menuwan ka babel ka ong andau la sha jing it sau po sngi ba sau po miet hadien ka tau la thangan ti ha ba utau nong pen shoy ulawan ha u la ong anda ba Jisu la thangan anda bau Jisu la tangan haga por ka bau Jisu dan haga presence ka jong blai haga por ka bau Jisu udan haga jing duai haga taka jing selok ban haga taka por jong ka jing long marway ka jong baru blai pidi hang ni bau syaitan u klemwan ban pendik yau Jisu namar utip bau Jisu udan haga presence ka jong blai tadeng ta kwa banong i fi ka ne ka sngi ka momenta lada fi don ha ka presence ka jong blai lada fi don ha ka jing shakri u soitan unum la da lele ru ban wan hajan jong fi lada fi don badu blai ha ka jing duai ha ka jing ro ha ka jing mani u soitan unum la ban wan ban pen shoy ye fi henry lada fi pim don ka babel ka ong onda habu Jisu ula tangan tadeng ta habu don ha umensim habaudan hagata ka jingalam hagata ka bor ka jong blai soitan klamwan andre anda ulawan syakata ka bakin jado anda bau Jisu ulat ngan hagata ka bakin jado dei hangta bau soitan ulawan mi pau pading ta kwa banong ifi ka ne ka sngi lada pidang klan hagata ka jinglong mensim ka jong fi lada fi dan ka presence ka jong blai fi yat na fi im fi trei fi shakri berkata ka shakri ka jong fi lada ka lombit ka bakin jam mensim ken mau soitan unum la banwan hajan jong fi retang lada pila poi syaka bakin jado lada pila poi syaka bakin jado anda pila tangan kumbu Jisu la tangan hangta usoitan ulawan tadeng ta kwa badang fi la fi klanya ke jinglo mensim usoitan umla abande ikan ma begini ngaju ikai na kapor bahau brio kadan kata ka jinglong brio ka baning kong ka baar kalong ka jinglong pop ne kata ka sin nature but ka balai kalong kata ka divine nature tadeng ta ne kata ka jinglong mensim tilada
pi pet ya kan ke jinglong brio udan ubrio kata ke balong natural mo kata ke balong kum ubrio dan ubrio babha dan ubrio basniu dan uboduki dan ubojamnut dan boliloi henry how brio ladan ru kata ke baar kata ke sin nature lani kata ke jinglong pop hau ba deheng ta balada udan ya kan ke jinglong pop ta deheng ta ba ule ya ka pop upendap ya ke jingkwa jong ka pop ya ke jing brai jong ka pop baga pop kalong kenrat ba uni ubrio ulong umrau tadeng ta ba ubrio udan kampalat yu jisu deng ta ba ubrio udan kampalat ban kala ka bamut ba si sin ba ukala ka babal ka ang bo ta wei udan u chris long jing ta ba thmai gi brim ke la do no akmi u jalong ba thmai nga kwa ba no vi ba anda ba ubrio yo yu jisu chris anda ba yo yu man sim ko ulong ubrio ba kinja man sim but haba ulang uba kenja mensim but haba uim ha kata ka kenja mensim kani ka ba kenja pop kalong hapo but kum talane ngila bat ong tien pareng kalong dorman kamla ban le lada kata ka ba kenja mensim ka klan lada kata ka ba kenja mensim ka trikam ka im kata ka ba kenja mensim kata ka ba kenja pop kamla ban le Henry onda habala telot kata ka ba kenja mensim hang taken kata ka ba kenja do katrekam ia kata ka ba kenja mensim tading ta fin pet yu jisu hot kat ba udang dan ha mensim usoitan uklemwan re onda habula thangan de hang ta ba usoitan uan Henry ai ngo yu blai ba jisu habu udan how mensim ula da pendap lupai le de ke ketien ula dap de du mensim jong blai ba ka bor jong blai ba anda habula tangan ka do ru ala syaitan wan men syai de hang ta ba jisu job ya ke jing pen syai tadi ta kwa benong ifi ke ni ke sngi ke mamta la da fidan ha kata ka ba kinja mensim ke jong fi kan ma bo syaitan unum wan ha jan jong fi henry lada pilas dang ban le thak lada pilas dang ban le telot lada fis dang ban le sting tadeng ta lada kata ka ba kinja mensim ka telot ba pi poi biang se ka ba kinja do hang ta usoitan un mi pau hang ta usoitan unwan berkan mau ini ke habang perkat ba usoitan am ude bu yai sya ba ude ba apru ya kapor belai utip ya uta ubriu namar ba uta ubriu am uladei shwa umrau jong o men shwa tada uni usoitan am utip ru ya ke jing don kam le ne utip ya ke jing duna jong ta ubriu ne utip ya ke jing duna jong ta ka briu lada pi de ka briu ka ba ju sengol tenat bandi ya ke jing di bu ai Bat hadir nang ta fila pediang yau Jesus Christ. Bat fila sedang man pulih ke ketien, fila sedang man duai. Ngakwa benang ifi yai pulih ke ketien, yai duai, yai em ke jingim kaba. Ya deidur ba ke ketien ke jumblai bat tolong fi ke ba kenjamin sim. Lana fila sting am usoitan wan biang. Usoitan wan biang bat utip ya ke jingduna ke jong fi bu un pa de ki breu am ki ban penshoy piru nak jo ka benta kin wan menterwakiat ifi kin wan menterwabiar ifi kin wan bet kin ong bet le yu pa le yu to tangkane khndiat to tangkane ka ba shi jintap le tang shi klik klat kwa banong ifi kin ke sngi balada fila pediang yu trai nga snow dan hagane ka por dan wi kong nga snow ngane ka por ba pi fila pediang yu trai henry menta namar fila listing ban pulih ke ketien ban duai ban listing ban wan shake jing shakri ban let shake jing shakri ban shakri u blai menta fi fila i kumbak fila ngop biang sejo mar ki perlok kiwan siwan usoitan upa gitu ki perlok bat kiwan ru em menterwa bet ya kata ka ba fi jubang ya kata ka ba fi ju snok tenat ya kata ka ba fi ju i kinwan menterwa ya kata hi Makwa benong fila da fidei ma pi ke ni ke sngi pai no pai biang shau trai namar da ya chatai ken ma ba ka du jok ka ap ya pi ken ma ba ka du jok ka ap ya pi ba ken ma wi ni ke wei ka du jok kam de ke ying ke jong fi ka ba fila ban le kat ba man don ki breu ki snow ba ka du jok ka lom ke ying ke jong ki ka ba kila ban le na ke jakai ke jaka ban rung na ke kamera ke kamera ka du jok kam de jong pi kam de ke ying ke jong pi ka ba fila ban le kat ba man ni ban ya pengat em kadu jok kadai ga syirkai tading ta jisu wan khnang na beneng sekndo ru kalong ban pelat igi na kata ga syirkai lemda kumta balai ba un syap hading phna balai bon syu sya kata ga jing sya ga syirkai kat ka jing sya jong kading phna lada kadu jok kadai bekai lada kadai ga jam lada kadai ga biang em jisu jendela sya ya ga jing yap ya ga jing le ran ha ga ding phna
Bang kwa banong ifi kan ka sngi ka bamenta wat nom lek pai pat se ka lengkor ka jinglong brau tade ing ta upol utho se ki city ki nong Galatia san we gong ya ka jinglai lo Chris la pelat ya pi ni la pelat ingi namar kata tu yang scam bo wal ai bo on riam pat ya fi ka lengkor ka jinglong brau namar balada filat telat biang usoitan uan ban riam biang ifi tade ing ta usoitan unum wan ha ka por fi klan unwan ha ka por ka fil ale sting ne ka por fil ale that unwan haga kapor unwan haga por fi klan unwan haga por fi telat badeng tahap check bai la de ta kada upol ukren haga shiti ka baar ga jungu shaki koren upol utha agum ne wang yala de hi to yit pi la pi long ne haga jinget yala de hi to prang pi hatu phim itu yala de ba ukris udan api lemda kumta fi long ki bala kentaj no ani pihak ban check yala de man laga sngi hatu fi don ukris kamu sisin bu udan ukris kamut bu ladon rei tang bol sudan udan sa ula ru ban mi na pi lada pi let yang sekelengkor ke jinglong marau tadi ingta ukris one day at a time sweet Jesus kabamut man laga sngi don kam ukris lada pi ong ukris udan menin kamut pamenta undan tadi ingta kwa banong fi hap ban ye pendap ye ke tien ke jong blai fi ban duai pihak ban kat kum ni ketien bangaju ong na kapor sa kapor bagata galong la fi puli ketien puli hadu bapindak kedang tadi ita bang puli ketien ke jong blai ngai i hang ni pala fi pat dap sa ketien ke jong blai usoitan unwan mapensoin re jisu udai wala dap da ketien tadi ita bu job da ketien ya ke jing pensoi ke jong soitan tadi ita ngai penslur ya pi la da dan pedeng jong fi ki ba judi drugs pi ki samla pila di drugs mensyuahan rei menta wa fila like na ke drugs but menta pi sngo biang sngo pengat rei ngakwa banong ifi wanum kinsting ya kata ke jing sngo pengat ke jong fi rei to yai minot ha ke jing duai yai minot ban puli ke ketien ke jong blai yai minot ban ya slok badutrai yai minot ban ai ngu yu blai yai minot ban pla ban saki ban yaro ya ke keteng ke jong trai la phim nang ban ruai sedang man sengap lagi jing ruai fi nang man ruai ka bae fi pin ruai bat ka bae ya fi fin tem yi jing ruai ke jong trai I be fin done but continuously ne fin done but hakata ke jing don rengkat ke jong blai ka presence ke jong blai what can sting ke la ke jong ke jing em ke jong fi namaru soitan udai ukan rat jong pi men shua bat pi dei umrau ne ka mrau ke jong obo utip bai ke jing duna ke jong fi tadi kita fi sungguh tu lagi jong jing duna tak ada pihak ban pen klan yela de haga tegi benta ka ba fi telat lada fi dei ubreu babang ka auria pihak ban check ya kata ka benta fi dei ubreu bobiet ya ka kam lesi ka kam kentai ka kam pihak ban check bai la de pe yu poi biang seta la fi dei ba klan di ne ba klan ban le kinu ni ki kam sniu itai benta fi hab ban sungguh tu la fi la ju em hai tai benta man shua mentaru em pihak ban check bai kata ring tak tin jom blai ong yela de tu yet pi la fi long em haga jingai tak ra pihak ban don haga jingai man la ka por tading ta kwa ban ai min sim ifi ke ni gasngi dan apreng jong fi ru fi la phai dien biang te fi la poi biang shaka prathai namar fi la khin sting thai ku samson u khin sting uang khlan re kat no sngi un khlan kat no benayun klan habu dan hakata ga lenti bat kata ga brio bat kata ga pop unom la ban klan wa ban ha tading tau soitan wan be tiak kumbawan ka delila usoitan wan kumju bat haga por ka ba fila trot hang taken finkot tading ta kwa ban krani fi ka ni ga sngi mun ta wat le sting la jong jing ga jong fi na maru soitan unom wan haga por ka ba pipi klan mereka por ka ba fila le trot filale sting hang taun wan ban attack ifi hang taun wan ban yele persya ifi tadi kita kwa ban ifi ni kesngi tolong fi gibril ki ba ko ngo yo blai ka babel ko ong kumne no jacob le no saune de khat ban nyo ko ong na markata to da pen ko ngo yele di how blai henry to yele persya yau soitan te un phat yap no na pi lada pi pen ko ngo yala di how blai kata ka jing pen ko ngo ke jong pi ka long ka bor lada fi pen ko ngo pi dana ka presence ke jong blai am kata kan long ka bor ya fi but pi la ro ban ya le persya yau soitan te un phat yap no na pi tadin ta kwa banong fi ni ke sngi to ko ngo yu trai ko ngo ni ka tien ke jong blai
có ngộ ya cái bậc tiên trong blay có ông chủ lệ bệnh này ông ngầm lạ namar phim đơn ban ai đào và phim lạ namar cái tiên cái trong blay cái kren shai Giêsu ông klemanga phim lạ ban lệ ein rồi là phim đơn nhiều trai phim lạ bệnh ban lệ cái baro naga bentai trong ô ini dua ini kapor ke bentai nget bu trai ai bor pe phim là phim lạ phai điên ini dua cái này cái ski ke bentai be phim phai biang show trai họ ngặt tiếp cái ban phai biang show try ring in dua ba kita ki kinjri ki ba te ki ba khomi fi kin dukut no ang ne sngi ba mta ki kinjri ki ba soitan ute kin dukut no ba fi yo phai biang show blai kat ba ka por ka dang don ta rao kwa ba dong fi wadom kin sting mari fi ngam yo phim la show ban ki kli ban mi pat na kata ka jingam ke jong fi don ki breu ki ba le shlur ban le jingi ha ka ba jilio ki ongala ban ngam kham jilio hunre indal apoisti satrai am la shu ban ring ban sim ki yap no namar ba not oxygen show tadai ta kwa banong fi ka sngi wadum kin sting wadum ngam jilio ka pop na fi la le ka pop na kwa banong phai no show trai phai no kat baga por kadang dan kumo Petros sulangam pula kang sutrai kadai fia ka sngi ban kang sutrai bang ngej yo biang ye ka jing chop pin la im mau trai dang i ya fi utrai dang dan ban kneri ka kti ka jo ban tan fi na ka ta ken ka ahor ya ka ba filas dang ban ngam biang ban ngop biang ini doai ka sngi ka banta trai ni ka por ngawan man ai ngu ime ko pa bang yo ban doai na man tani khon ki jong me dan ap deng jong ki ko trai gila syate syak khom biang bat gila sedang ban phaidin biang hagan ka por namar trai ha ka por ka bakila telot usaitan ulawan biang ban pensoi ki bat hagan ka sngi ka doai nam ta jong fi nga sngo kong kren fi nduk men nga sngo kong ba pila apoi biang syakane ka ba ya di biang kum menswa nga pendekut ya kani ha ka kerteng ga jong Giêsu ba ka dai ya fi ba pin kaang pat ya ka kerteng ga jong trai ka babel ka ang rom si pau khat lai ka untuk khat kerpat ya ka kerteng ga jong trai te fin yo im bangarang nget aga ni ka sngi ha ba fi khat kerpat ya ka kerteng ga jong Giêsu pin yo jing penem pin yo ya ka jing lai lut pin yo biang ya kata ka jing im ka ba phila yo how try men pen thamai ya ka ne ka khon ka jong me ablai hoi nga tip ka so sat la ka jing im ka jong fi nga tip ka jing im ka jong fi ka jing im ka ba phi shu yam man la ka sngi ka jing im ka ba phi jenjar hado kata-kata tadeng ta phi kum poi biang sya ka protein nga kren ka kerteng Giêsu ba phin lait no nan ta phin lait ado man ta kerteng ka jong try ba ya piru ki we nga kren ya phi wat num le sting na maru soitan uwan ya kita ki bel sting la phi poi biang sya ka ba kenja do ni soitan wan pen shoy ya phi ban pen ngam man pen ngop ya phi ban pen yap snen ya phi mau soitan riu nong tu ba uwan ban tu utu shoy jinget jong phi wan ra de ke jing arta tien ki babon ke jim ke jong phi utu ya ta ke jinget ba pinlong ki breu ki ba sngo arta tien ya ka ek bo bleu la ban le ba dei taun dau la pila sngo arta tien la tu no ta ke jinget ke jong phi ta dei taun yo ban peniap ya phi ban penjat ya phi sebam jukut rei kum kata kan man ke jim ke jong phi na kren pin yo apat ya ke jinget pin yo apat ya ke jinget bat ya ka ta ka jing pen ka ngo ke jong phi ho blai bo blei un pen shat bo re phi men ta ka sngi ba finom let shu biang shak ta ke lenti ki ba men shwa ne ban ya biang shak ta ki ju ki lenti ya ka ba fila ya in rei fi ya no ang ka lenti ka ba thamai ka lenti ya ka ba try uple na kam ta jong fi utrai la ai fi ka jingim ka ba thamai o shisha hallelujah nga duai nga karkhu fi hallelujah benut ya ka jingim ka ba try ai fi unom le pai pat sha ka len kor ka jinglong marau hallelujah nga duai nga karkhu fi nga duai ram ta ki ba pang bi sitom ki bran ki jing ki jingele hang nga sngi utrai open khia upelat ya fi utrai kham tam open ya vi pa fi yo ya ga jing pen em fi yo ya ga jing job ru na ga jing pen shoy jong ka pop ga jing pen shoy ga jong soitan manom da ga sgi fin yo bor pat ban pule ga tien ba pin smong tho ru aba bi pule ba ga tien jom le kan da ngam jeli ka download ga jong fi ka da long do long snam ka da long jing em ya fi ka tien ga jong ble ka da long sha ka atiar re fi kan da long sha ka bor re fi na do men da ga sgi ga duai ga da karku ka jing sup ka jong ble ka jing command ga jong try kan long pat ha ga jing em ga jong fi pagana duai ba fin yo di fin yo bam na gani ka bathiang na gani ka tien ga jong blai
baga jing em jong fi kan long be ga jing em ka ba snow tanat ka jing em ka ba snow pangat ka jing em ka ba snow bang lembat uji sunga duai nga kar khu ye fi ka jing pelai lo ka jing pen khia ka jing sup ka jing kemen ka jing pen em har teng uji su nong em amen but amen amen try nong kar khu fi ha ta dei ta to ai ba fin long ki ban nang yai khlan man la ka sngi don ha ka presence ka jong ble wat pet no na ka jing don rang khat ka jong ble uble en kur khu fi ngin sai shem pat khu ble shi bon amen